Ka East Castles Local Taxi Welfare Association hakakat khandai trek noi lor arjar pu ar kala leiban bu daga jingtho ha office trek kamu Director General of Police ka jela Meghalaya u Dr. Lajaram Bishnoi Bandawa ka jingpen sai halo ka jing Aistika ka office USP Traffic East Castles ya baro ki taxi kamai ha ka dor shi spa san phutunga ka wai bat san spa tengka pat ya ki baslam ban lechem klem ki ka shirsit wat hadien bapin I ya ki kot kisla ki bobyam kani ka jing a jingtho klong ru rengkat kisaki bat kidor ban pen klanya ka jingpan jingpen sai Daka Association. Uba Wandan Bok Jarwa President Ulong Bakidan Palat Sanhajar Teli ki taksi kamai ha East Castles bat kum ka association ka kwa ban pip ya kapisa ka balum daka jing Aistika. Ka association ka labu jingliru balai lasha ki kali Shillong Public Transport Service ban kamai dak bapenan kam do registration number sarkar kata ML01 ka balong persya ya ka motor vehicle act bat ki board plate ki ailat bai pakin kamai claim ki kot kisla. Harjing isya ni kajing wan kajungi wan kendo UDG kalong ba ni ko apa ni thir ya tai ba habide ba kane ka keram habide ba kane ka stickers kepala penmi na kaliang ka traffic branch nang ni nako SP office te na kaliang kajungi I kawai kalong mangikwa ya clarification ha kabide ba kibabun ki benta ki ba mi ki keram habide ba kane ka jingsami kini stickers mentausnam ka makam kongsan ya kalong ba na kaliang kajungi kalong ba ni kentu na UDG ba hatu kini ki unregistered organization ki dan benta ayu bad ke jingkhot bad ke jing sakot hajar jong ba dispensing rani namar ba ka tu ke jing sakot hajar yu dispensing rani ru kadai baik na benta ka kam personal ke jongu kum RTI activist om kum kaseng jong kinongnya kali na ni jongno kata kalong ka bala pau shahi te na ka benta ka sngi na kaliang ke jongi hi kum kaseng te ngikhamla chu punya kendo yu te ngila subo dak city ha ki nong tray ki batray ha kani ka office budon burom jung DGP bat nakaliang ka jung ki ong ba lada don kam ngin yak du kin sa phone hi yang iro kata ka dei ka bani la wan yak du atas kimat te ki don hadu kumban riu teli ka points ka kong kalong ba habi dei ba kani ka jing sam ya kini stickers ha ka dor si spa san pho tangka ka wei plus nang ta paderu bat ka sun spa tangka kalong kata pada sun spa tangka lada pilih sim slam pinap si extra sun spa tangka kalong terus pak sun pho tangka te kata ka di ka points ko paningkong te kata ro kalong ba krem kanu ka moni lani ka cash receipt na kaliang ki breu jong kaan kabaar kalong ba habi dei bat katu ka press statement jong kitu ki seng senjuk kinongnya taksi sor bat kapsor kabaar kalong ba kajing poi jong kitu ki senjuk ha ka ba khot hajar yo RTI tebes kabalai kolong ba kumno kini ki ML jeron kiat ki commercial vehicle namar katut RTI balalap do RTI tebes kolong ba ki pelong ya checking tapi pelong checking hakno urkom namar ba plat dip lupa ba maki kili kim don watang ka korro tekum kita ki urkon ki ba nakaliang jengim kaseng ngilawan bo lo di kini ki mat ban panik jing pensai naka office badan burom jong DGP but hadian pangilayo ay katangin sa kambatay kam sa susu kalong ba subo ek city te hadian ba yu pada dadon kam ngin saya keren